Yero itrai. Hallelujah. Para bangai biek. Hakane kapor pamenta. Ngadon ban ong ifi. Ngadon ban yatu. Ngadon ban pensiau. Hakane kapor kabakenta. Hapadeng jongpi. Kat banganang syong ngane kali. Kat banganang nya ngane kali. Nganang don jing tumbat mut ban lek jing lek. Henry umen sim jong utrai. Umen sim bakoi. Umen sim ublai. Uba penki ika dok not jonga. Bat uba ke bakenta ika dok not jonga. Ia ke bahaduk ke banga. Ngam sengau syak syuk. Lem da yeng hakan ika por. Lem da yeng hakan ika por ke bakenta. Umen sim jong utrai ong pum ne. Umen sim jong belai ong kum ne. Terduai. Terduai. Ngong trai. Belai. Naka bentah ka engan duai. Ya tu enga Jisu. Itu umen sim bakoi enga. Umen sim jong utrai kan ta eka dok not jonga. Ukan ta eka men sim jonga. Ngatuit ki umat kan eka kali. Ang nakabanta ka engan duai. Keren try. Usyukri jeng may syashkor. Keren belai. Syukri jeng may syashkor. Keren ato nang keren. Ato keren ko Jisu. Ato keren belai jonga. Keren mensim bakoi baik jonga. Keren inga. Mensim jong try ong kum de. Ong to duai na mentaki long kami. Kidon kilong kami ba menta. Umensim try ongkum ne. Kidon kilong kami ba menta. Kisngau kor det yala ka jong ka jing em ka jong ki. Kidon hakata ka jing singau kor det kidon haka jing kor det ya ka jing em jang la jong. Ong duai ne ka benta ka jong ki. Uang kidon kilong kami. Kebas nyau kut lat ialah ka jong ka jing em. Kelas nyau kut lat. Kedon kilong kami. Habaki mat kata ka jing em ka jing singau kor dit. Habaki kenduk kum kata ka jing em ka jing singau kut lat. Kawan ka dok not haki. Kawan ka mensim haki. Kajing singau kutang haduk kata-kata kajing em jengki. Kidon ki umat ketang. Kidon ki umat singau sik. Kidon ki umat ketang ki yam. Kidon ki umat singau sik ki yam. Haduk bakilong ki singau kum ni. Kim singau kwa syu. Dang im dan dang sa ane ke pertai. Haduk kita ong haladi. Kada bahai ngan yap no. Kawan haduk kum kata ke mensim aki. Mensim traya tu buat ong yang. Kilong kum kita kidon kilong kami. Bat tu dua ini mentah jongki. Terduai kelai-kelai. Ngamban se ku meneng ong iping hap yeng. Hap sange. Hap deng jeng ni ke sorok ro. Bangan duai menta jong pi kolong kami. Kalong tang syukri baret jong try. Ngadai tang do kon besus pa ba it jong try Jesus Christ. Nalade ngam don Henry. Ngadai tang gajing pen kok ngok. Ya kai ka ba mensim try wang. Ya kai ka ba mensim belai wang. Kalau tang utanong pen kok ngok ia lah deh. Dah kena ka por ka bakan tang ong ifi. Ngan duai minta jong pi kolong kami. Hakano kano ka jaka ka ba pidon. Bat hang no ba pidon. Sngau ba. Pediang ka gajing duai. Pelait ka por ba koridor jong pi. Ya duai lang bat nga. Ngan duai. Na ka benta ka jong pi. Syua ka bangan duai minta jong pi.
kuat ban ya slok ifi kuat ban pen ifi hakan ka por ke bekanta kolong kami wat ai jaka ye kan jing sing kordit halaka jong ka jing ya wat ai jaka ye kan jing sing kut lat halaka jong ka jing ya wat ai jaka ye kini ka jing ketang ki bawan ka do anot ka men sim jong fi wat pediang ye ka jing wan ban pen sngau hapi haduk ba pi pi mu kwa syuk ban im lane ban sa ane ka slah kan do pertai wat pediang kum kita ki jing yo sngau wat pediang kum kita ki jing pen sngau ka jing em jong fi kita barok ki de ki bawan no sim jang ka jing do wat sngau kordet udon ubelai udon utau bakam krau bat uba krau uba sngau sun ye fi uba isen ye fi uba ye fi ubelai ye fi piam pija umat ki umat jong fi ubelai kentai unam kentai ki umat jong fi ki updiang piam pija umat ubelai yo i fi ubelai tip fi ngaong fi ubelai i fi ubelai nom no fi waduk jingkerman ubelai nom no fi dalile waduk jingkerman wat singau kordiat halaka jong ka jing udon ubelai ubalak ban ya rap ye fi udon utrai ubalak ban ya rap ye fi pisnyau ba ka jing jong fi kalakut lat kat cho pi pai kat cho pi i don jing ya rap syam pli kalat kelenti ye fi pisnyau kordiat pisnyau kut lat ya la ka jong ka jing ngaong ye fi udon tu bakam krau udon utau balak ke pai show ne utau ulang utrai utau ulang ujisu ulak ban peli kelat kelenti ye fi ulak ban ya rap ye fi ulak ban kersyan ban pensyat bor ye fi unom no ye fi wat kuslai wat snyosi wat jenjar wat penkurmar jingmut ye la de wat pen ketang ye la de wat le ben ye la de wat pen shitam ben ye la de wat kain po ye la de wat nyau po ye la de pilong ki ba kordor pitep pidai ki ba kordor ublei i ye fi ublei nom no ye fi pilong ki ba kordor khamat jong trai ho ja khamat ki breu ki la ban i ben ye fi ki la ban kain po ye fi ki la ban isi ye fi ki la ban keren ben ye fi hare utrai ye fi utrai kain kor ye fi utrai nyau kor ye fi utrai uburom ye fi utrai kedup ye fi utrai ra utum ye fi utrai penkop ye fi de ka burom ka jengo haleluya ong lang bat nga yero utrai nye de ben snyongo yo utrai nye de ben aingo yo utrai kolong kami bread no kade ka jing snyau kutlat hala ka jong ka jing bread no kadi jing sang kordit yala ka jong ka jing hau try Jesus Christ bread ka jing thang ka jong pi hau belai namar pi singau thu ila di ubala hi ban ya rap fi ubala ban kersyani fi ubala ban singau sun ye fi tang ublai hi kai ka ketien jong belai ka ong ngi kum ne da ka bread halor jong ubaro ki jing kuslai jong pi bat ki jing singau si jong pi ki jing jar ki jong pi ki jing ki jong pi ki jing seo kordit jong pi ki jing seo kut lat jong pi ki jing thang ka jing jong pi berat lot hau belai baro utrai jongi ublai jongi udai nong sumari pi unong sumari nga pitip nem nga ongi pi ka khmat jom belai ka tan shine pi ka kti jom belai kanom eno pi dalele unom no ifi kaya ke baji ha ka jingem jong fi utrai tiap utrai yo i haleluya kemen emang ne kapor pisio kemen ne nga ong ifi pio snyaw ne kapor
bread no di jing siu kordit ialah ka jong ka jing em bu ka jing kermen to yai kermen ublai un yarap efi ublai un isnai efi ublai un sngau snai efi ublai un le isnai ka jing em ka jong fi ya ong efi wat sngau kutlat ialah ka jong ka jing em ublai un sepli kalat efi ublai un sepli kalenti efi ublai un sepli ka kabu efi ublai un yarap efi bread ka jing ktang bu ka jing kemen ka donut jong fi habadon ka jing kermen ke bendon ka jing kemen ke bendon ka jing kemen bu ka jing sok bu ka jing kemen ka jing sok ka jing hun au trai jisu ong haladi ong hala ka jong ka jing em ngala bread lot cheu jisu ngala ai lot cheu jisu ka jing em jong ngala shangi lot au jisu ngala hun badu jisu haleluya ngalahun bat ngalahun baru try jisu haleluya ngasham ga jinghun ngasham ga jingkemen ngasham ga jingsuk how try jisu Christ ngan duai nam tajung pia kana ke por ke bakenta tong ini duai ngan duai mentajung pilok kami tong ini duai try jisu ngan duai mentagani kelong kami ke basngau kor diet ialah ka jong ga jing em basngau kutlat ialah ka jong ka jing em basngau ktang ialah ka jong ka jing em haga ne kan ta blai nga duai ko jisu be tap de ka snam ga jome ka jing em ka jong ki tap blai de ka snam ga jome ka jing em ka jong ki ko try nga da duai blai nga da bero try kini ki mesim kuslai ki mesim jenjar ki mesim snau si ki mesim snau ktang ki mesim snau kutlat mesim snau kor dit ala ka jong ka jing em haga kerta ngu jisu nga da duai nga da bedo kinda lenyok jisun dan lailoi kini kilong kami try lailoi kini kilong kami try ablai joga yarap iki ko try hakano kono ka jaka ka bakidon try hangno ki bakidon try metip iki ablai me itu iki ko try yarap iki blai joga menom e no iki try menom e rangli ablai iki ko try oh mensimba ko blai joga hallelujah hallelujah menam e no eki try menam e rangli eki ablay menam e konsuat eki ko try men yarap eki ablay jonga men yarap eki jisu kan ke jing seo kor dit jong ki try yarap eki yarap kan ke jing seo kor dit eki jing em ka jong ki ke jing seo kor dit ke jing em ka jong ki try yarap eki try yarap eki kan ke jing seo kut lat ala ka jong ki try try kada jing seo kut lat ga jing em ga jong ki try men pli ki lat ki lenti ki try yarap ki try isnai ki try sngau snai ki try tole isnai la me ki ablai menam e no menam e rangli menam e konsuat ki yarap ki try isnai ki ablai sngau snai lam blai ki ko try oh blai nga duai ko try menam e no try ki long kami weng ga jing thang na ki ko try weng ablai ne jing siok thang na ki ko try bo ga jing suk ga jing kemen ga jom ha ga jing em ga jong ki try ga jing suk ga jing kemen ga jing hon ga shen shar ga jing em jong ki oh blai jing ap pendap de ga jing kemen ga jom blai pendap de ga jing suk ga jom ga jing em jong ki try jisu isnai ki ha ka no ga jaga ga bakidon try jisu to isnai ki tos ngau snai ki to le isnai le me ki ko try blai nga ai ngo e nga ngai mi ngau ka ga jing duai me sha skor ablai ka ga jing duai ka buram nga ai shame ablai ke jingo baro ablai nga ai shame kerteng jisu ngi pa amen amen yaro I try nga ngai na pedeng jong pi ke long kami pia duai lang bat nga bat na ka jaka ka fidon ublai yo ngau ga jing duai jong pi ublai udon haka jaka ka ba fidon ublay nom e no efi unia rap efi nam ta ke boram ga jong try in second do hagan no ko po habok try in one pow habok try ukret habok mun sim jo blay pen ke kanang yo ban wan shepi kanang yo ban ikendo efi lah ka jing duai lah ku bor ga jong try nam ta ke boram ga jong try amen